Ka sansyar ka kadar kadai ka ba ublay ulabu renti nadu kulong kuma men badang lung baha ka pertay. Ula ay ka bor ha ubriu banlang unong pej nong kmi unong sansyar ya kijing tau baro aka pertay. Haba ublay ula kerku ya kibriu ki ba ula tau kerpang la roy parum pare na ki sengkai jongki hadu bala da belin ki briu keleng jaka haka pertay. Day hangne haba la roy belin uben riu ha ka pertay lami ki kundap sendrang ki pro jabing banlong kinong maik lenti kinong yalam lani kinong sansyar. Ublay ulai kerpang ru ya kajing start kajing slur ha kini ki kundap sendrang ki kun pro jabing banlong kita ki resort ki ban maik lenti lani kinong peit nong kmi yala kaying kesem kakenhun lani kajai ben riu. Kumta habala roy baha uben riu ha ka pertay lami kisim ki menteri ki longsan ki mansan na gabenta banyai bayai renti kilalong kinong sansyar yala ka it ka hima kaba ki patemen ki mai temen ki lapha la ka jing im na gabenta ka jing mentoy jong ki long den ki manden ki jongki hagane ka juk jongi ru keleng kiri satlak ka pertay ngiladan la kinong sansyar ki ba peit ki ba kedop yala kinong song snong hala kiri kiri. Ha kajala Meghalaya jongiru nadu bangilayo ya ka house nem ka knai spa nyu puar lengba ka jing yakun baklem pendam kilong suwa jongi ngilayo ya ki babon kinong yalam lani kinong bikmat nagawai ka samoy sa kawai pat ka samoy ngila manong baka jing sansyar ha ki por ba kamen suwa kadang long ka bakhoy bat ka ba itanat kinong yalam lani kinong bikmat kibu ya upai ba berkajai benriu hakmat ya ka spa ka borom syadin upai baru ha gini ki por kilong ki pastat kumno banjet ila ki jong kinong mi khmat ki badan jaga jing start ka jing syampang baga jing kli yala kari bat ka jai benreu andre ka basongsi kalong ha kini ki sngi jongi menta ngimnang su kumno banjet yala kinong mi khmat kendiet ki basongthu bat ki babun ki dei ki ba sujngi ha ki lo sha penbe ha ki bun rukom ngimla banlen ru ha kini ki snem ki baladap ka jala Meghalaya kelanang hiar arsut ha ba bun kiliang watla ki don ki bala supen ksan jubor handai ubabun balang ulasaki ya kajing hiar arsut ka jala Meghalaya kadau baro hi kadai ka bamangi ki paiba ngimdan ya kajing yo i jingai kajing kit kli ila kari ka jai benriu handai ngilangop ha kita ki sim liding ki simpa ki simsang ki belawan hangi kum ki suri kup sni langbrot ban penbik mat sim gabu ya kajing long dup long rangli kajing long sisur sidur jongi da ka ba ki the ngap the dot bat klei la ki jutang igri i jai benriu Henry onda kila job kilong penban kinong set kela ki basar kai jongi usnem hajar pulai undai usnem kajing kermen yangi ladangi kela ka bamun no Henry ladangi nyau pat ba kadai ka tamasa la ne kajing elek men le sobha ka basisin hakasan snem kanlong kajing tim yangi kanlong ru kajing le ran ya ka jela jongi batkan hiar arsut karoi ka par habaro kiliang kumta ngi de banlong ki paiba ki bastat berbasyampang habajet yala kinong mikmat ngidan kamban pej ya ubru bastat ubasyampang ubadan ya gajikit kli khamtam yala kari gajai benrio karai babha jongi simet kante ya kalawe kari namar kan ma holok ombaro ki bawan syapi ki de ki langbrat anda ki donru ki suri ki ban sadi sipia sisuka ya kalongren yang jonga jongpi kalawe gajai benrio kadan hakti jongpi jonga kublai sibun